khasi ka kor khasi kamut yaki banabar nyon kaput ka kor khasi ka ong ban thombor ka long ban bam sap kat ba phim sha lap lada phi sha kem wadnom skorem le kumenchwa tang ba bam kham duna ka dustur rem ka hikai ban thok pat siklai ban tu pat dute na u pat ba namar phim yo I yanu ka khata Dele hangame bat le sarong phi ki kristan phi ki chnong kanyam kamut ai menta hakachuk jongka nga penikai halaki miau kini ki akor thmai im hakamenta shadin shakmar wat phai lara phi pulelen det ikine baro pen plung ki met pen sngat ki kpo tehikai halaki so kini ki rukom pen keu kerdan pen keu burom